Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Ka jingdon ki kunhun jeng ki samla haman lagi snong ki thau ka long shisha ka jing mentoi bat ka jingkur khu ka bakra ha ka imlang ka salang la ka dei ha ki liang ban wan ra ka shongsuk shongsngain ha ka liang ban kentiu ban ai men sim ki khon samla ki heb barit ha ki sap ki phong ba ki don bar ha ki liang ka puli ka puthi bar ban yara pru ye ki ban la ban ker ni ki jing sniu ki bala ban kta ka jing im ka jongki ka ba shimen bat kumju ka imlang ka salang ka wei na ki kunhun seng samla snong ka senjuk ki samla ra yap ngar kala shimi ka sinjam ka bakrau na ka benta ban kentiu shushu ye ki sap ki phong jong ki heb barin jong ka rai ki la penlong ye ka lempung football ka balatip kum ka grassroots football tournament under 12 R1000 R4R kabala penlong ha kamadan yele kai football jong ka snong kudong hulu kabaki kunhun yele kai ball jong baro ki R4 tli ki snong ki baha papo ka ra yap ngar khairim simshim ki la poi ban shim benta lapun kutno ekate ka lempung ha ka arp sautrik unai lor R1000 R4R kabala sakhi ka jingil akai final kabala ya khon ban yakni ka nam ladu ha padang ka liar khla sport club persha eka that nang yaw sport club ha ka ba ka jingi khon kala long ka ba ya khai ha padang ki te ki artli ki kunhun ha ka ba hadu ka ba kot ka kelas step bat kelamid klamdon ba yo ban pinki ya ka jar kabala penlong no da ka tie breaker bala yo ban ra ya ka nam ladu da ka liar khla sport club Hakatay ka singi lai don lang ban Ayman Sim Shushu do ba George B. Lingdo MLA ko Umroy Constituency ko Mukong San uba H. Nonglang President Barangba jong ka Green Tech Foundation ko Musimbut Kong San uba Hercules Shooting General Secretary ka HYC uba San jong ka ra yap ngar lembat kiwi de ki riurang ba ki nongilam snong ki long kemi ki samla bat ki pai ba jong ka ra yap ngar Hagane kasingi na kaliang MLA ula ay jingira pro sa kadorbar snong kodong hulu na kitiar pensawa lani ki sound system na kabentaban pertas nong. Yan kejunga berjembaro pun samla kalau nak kita kejumpi opinio ke kalawai ke pasutuna kalawai ke bakeben kalawai ke badan keji kermen. Anu kan sibur bang kapor layan bang nai kuak bang sam na ki price nai shua bang leng ada ketanang yaw layo ya ka award na ka benta berlong ba keler khla layo ka award berlong beningkong ya ka korong hulu pen ginayu kulay sibuan ni kedong hulu na ka benta kedi kamadan ka pila ai subha hamta mi rangba sino sports club Tangba abang ila wan huni inum le tili mo na ka bentay rang masdong bat ka snong ko dong ko we dan ni ijing ai subha ka bedeng bat tiar pun sawasnong abang iong gi tiar pertasnong Hadian kejeng persyang kejengi ban yang halaki jong kejat hisiam ba kapor samla kalong kapor ka babyang yang gi bangin me sakmat na ka benta ban le na ka benta ka society te nakaliang kejong ki samla rengkat lembak ka senjuk ki sang samla ngi me sakmat ni don kumba arpo tuli kisnong na ka benta ban le na ka benta ka imlang ka salang nimar ngi iba kat barang me kiski ki por ngi iba kane ka area ka bangi don ni iba idang long kiba sadian habarok kiliang tena kaliang ke jongi kum ki khun samla ni persyang ban mi hapdeng ki jingduna hapdeng ki jing kulat henry ngin persyang ban le na ka benta ka por samla ke jongi bangin contribution na ka benta ka imlang ka salang te ha kan ni ka singi ni pan pau ya ka jing sukman ka bakrau ha ka ba na kaliang ka senjuk ke jongi lembak ka sport committee ni la yo ban pelong ya kan ni ka final jong kan ni ka grassroots football tournament final jong ka grassroots football tournament kum si benta ban wanra ya kata ka jingkela lani ban wanra ya kata ka jingkermen lani kata ka ban kela habide bat kani ka football namar ngiyo iba ka football hapo kani ka area ka jongi ngidang long kiba sadien hadok kata ha ka bang iba
walangidon arpau tuli kisnong Henry ni iba kani kisnong ki bangidon ni iba ni danglong ki basadian habarok keliang de lemba kani kesenjuk ni kemi elenti ba ni le nak benta ka society khnang ba lemba kani ka jing persang ke jongi lemba ka jing don ke jongi ya ka timua lemba ka jing trelang ke jongi ngin la ban wanra ya ka jing kala bat ka jing kala kalong lemba ki kam ki jongi bat lemba ki program ki ba pher khnang ba ngin wanra ya kata ka rakyat ngar ka bandon ya ka jing kermen khnang ba kane ka ka jongi om tang hapok ka rakyat ngar ka jongi Henry kan long kan nuksa na ka benta ki weipat ki para samla ki badang yo thia habai dei bat ban contribution na ka benta ka society te na ka liang ka jongi ka senjuk kisang samla ngin pan ya ka jing kersian khamtam ya ki nok sunong habai dei habarok kiliang namar ba ni iba ni kum ki samla kumbang ikren naruk sang galong ba ni duna habarok kiliang ni don kam ya ka jing kersian ki jing kersian ki jong pi khnang ba ni la ban le na ka benta ka imlang ka salang bat ka jing kermen na ka benta ka lasai tatang ini kintin bukhndak khublei sibon